Bad kata ka them kaba khraw, hapdeng kata ka them ka don kaba la dap da ki shyieng. Bad kata ki shyieng, ki dei ki shyieng kiba la tyrkhong haduh katta katta. Ka Baibl ka ong hangne ba kine ki shyieng ki la bun eh shikatdei. Kam dei ki shyieng kiba don tang lehse da ki shiphew lane ki spah tylli. Hynrei kine ki shyieng ki la don da ki lak bad ki phew lak kiba la don ha kata ka them kaba khraw. Balei ba U Blei u pyni ïa u Esekiel ïa kine ki shyieng kiba don ha kata ka them, ha kata ka jingïapaw kaba khraw? Long ba ïeit, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kane ka jaitbynriew Israel bad ki briew ki jong U Blei ki la ïaleh pyrshah ïa U Blei, ki la sdang ban mane blei thaw, ki la jngai noh na ka jingmane blei kaba shisha. Kim ïa mane shuh ïa U Blei ha ka mynsiem bad kaba shisha, bad ki la syntuid noh na ka hukum kaba im ka jong U Blei. Bad U Blei u la bitar, bad U Blei u la shah ïa u syiem Nebukhadnesar, u syiem jong ka Babilon, ïa kaban hiar thma ïa katai ka ri Judah, ha kaba don ki briew ki jong U Blei hangtai ha Jerusalem. Ha ka snem 605 BC, ha shuwa U Khrist, kane ka hima Babilon da ki shipai kiba khraw ïa kaba U Blei u la shah, ki la wan ban hiar thma ïa ka Jerusalem bad ïa ka Judah, bad ki la jop thma ïa ki, bad ki la ring mraw noh ïa ka jaitbynriew ka jong U Blei, bad ki la ïalam noh ïa ki sha ka ri Babilon, bad ki khun Israel ki la kylla long ki mraw ha ka ri Babilon. Naduh ka snem 605, bad ki la im kum ki mraw. U la khlong noh ïa ki khmat ki jong u Sedekiah, u syiem uba synshar ha kane ka por. Mynba u Jeremiah u nongïathuhlypa bad u Esekiel ki ïa don ha kane ka por. Bad kane ka dei ka por ïa kaba U Blei u shah khnang ba kane ka jaitbynriew ka jong U Blei, ki briew kiba kham, ba kine ki briew ki jong U Blei uba im, ki la pyrshah ïa ka hukum jong U Blei. Ki la sdang ban mane blei thaw. Bad ba U Blei u la bishar na bneng, bad u la shah ïa u syiem Babilon ban jop thma ïa la ki jong ki briew ha ka ri Israel bad ka ri Judah. Bad kata ka dei ka por ïa kaba ki briew ki jong U Blei kiba la dei ban shah pynryngkang par, ba la shah kidnap ïa ki, ba la shah rong noh sha Babilon, kaba dei ka Iran bad ka Iraq mynta, ïa kaba ki la don ha kane ka jaka kum ki nongwei. Bad ki la shah pynshitom beiñ ha u syiem nongwei keiñ bad ki shipai ka Babilon. Long ba ïeit, sa shisien hadien 20 snem, kine ki juh ki shipai jong ka Babilon ki la wan ha Jerusalem, bad ki la pynjot thiaw ïa ka nongbah Jerusalem. Ki la thang noh ïa ki kynroh da ka ding, bad ki la pynjot ïa ka temple ha Jerusalem keiñ. Bad ka kynhun jong U Blei, ki briew jong U Blei ki la shah pynryngkang par. Bad u Esekiel ruh la dei ban ïarah lang bad ïaleit lang kum ki mraw ha ka ri Babilon. Ban ïa ainguh ïa U Blei. Haba une u prophet jong U Blei, u Esekiel, haba u la shah rong lang, ba la pynryngkang par lang, ba la shah kidnap lang, la shah rah kum ki mraw ha katai ka ri Babilon. Haba ki la don da ka jingpisa mynsiem, haba ki la don da ka jingkthang mynsiem, haba ki la don da ka jingpait doh.